skill screen shisha berpik tak yana ngam tip shia ka krit kapja ngam tip shu jadu ayusha ban ini yang shisha pinang Bai jonga ngai e ya pi bang dan syukum ma pi hapur thai na ben ta jonga bai jonga ngam kwa ban ngai na pi long ka len ti ka ba bha tam ya do no jong wala jing pen shoi kin wan wan phat ya ken dri jing i jong ni nin yang scam aka nong rim la san dur du blei ngala ich palat ya pi ngam la shu ban ngai na pi long ka ba ker pang ha jing im jong ngam la shuban imarwe hang ni hasla purthe ngai ngu you blay bulai ya pi hanga hanga sentio ba putaba kibiang kirong kituriana yakingaman ngakir penban na maria pi cisnyo kata pi tang marwe ba ibiang tan bangasil jan tang ya pikin bangat tengkai bangan dang lang hadu la shai bat nu ya pingat punya kasunya jang dang hap uslap kadur ubnai udang banda sentiu kal air kan kid hibat bat nu ya pingat punya kasunya jang dang hap uslap. Ngắm y hết ya pi, cũng nô bình y
habang ayay pet ya pikan bai umno piwan pa hajan jangah habang ayay pet ya pikan bai umno pijano gendit nangah habadan tapi sim kayaknya hitang jai nangah ngadu jingkir